Ki patba nong shong musto ki bahap hapo ke Shila Confederacy hapo ke jingalam u secretary shnong ba David Rapmai kilalej ban yalum haplau ka ki HEDC ha ka khatwei tarik uno pra arjar arpusan kani kalong halor ke jingpin sange no ye ka election dorbar shnong kabade ban long lashai kablapin banad uwa hadadar ke Shila Confederacy uba sothish yoroin habakren shkilat pathai khubor uba David Rapmai uloong bak jingwan jongki shaki HEDC kadiban pan bor na ka council pan pintikna bak election kan yai long kumbala rai de dorbar shnong nadu ubnai naitung arjar arpusan katem jongki nongkit kam menta kan kut ha ka khat phra tarik no pra arjar arpusan hinrei menta palayo jingtep balapin sange eke election hadian kijing ujor u wahadadar na u acting rangba shnong ba Wilson syndrome ubakam balapin long election klem de pintep yu uba rapmai ulaong ba kishnong kampat ithu satya yu acting rangba shnong namar urangba shnong bala sha suspend ba Gregory Khan shim layo jingpin bania balai bala suspend hinrei kata baro kade ke jingkam basule don bor jong wahadadar ula ongru ba ka jingkren bat UCEM ka KHEDC kalong ka basngo tenat bat ula batha ba ka election la shai di ban pin sangi ashwa hinrei ka council kan aipor ban pin long ka election hakata yo ban wan lada ka council kambut ya kani an sashim da karai upat ba shushu ula kdaw bahaki snam balalej amjudon manu bawan tuklar ki kam shnong hinrei kalong khalla tang menta nakaliang kajungi kum kinong yaram snong bat kipai ba nong song snong bangila ada banyebu ya gani nakabenta bangin jiet ya ki member snong kat kum karai jong kadol ba snong bat kum ki practice ki jongi hendrai ka ba ni sapelong ngi bangin wan kat ni khambon nang ni mentakas ni namar ngi snong si ban nakaliang jong ba office nang ni bat wadada nang ti na po sila konfederasi Upun sange ya kata ke election ka ba ka dormos nong kala ada banrai bat ka bangila ada bu kasni bangin tabo lasai kasni nakata ka daw ka penlong yangi bangin wan hang nilang froi bangin pensngap akini ki bor ki bahalwa bangin snow pensngap na ka benta baniada ya ka snong ka jongi ya ka riti ka dustur ka jongi namar kini ki ba ngi ngisai practice lakata posnam judan bawan muslim manu hendrai ngimtep naki ki daw kaba penlong ya wahdadar jongi bo unwan bantuk lari kani kakam kaba hapo snong kaba ngia pen bai tang si snong ngi dapat pau ke jing snow si jor ya ke jingle ya ke jong wahdadar ha ke jing si kum usiem ukumi ubadi ban pai nak benta kabet kabyang kabaha kamyan jong upai ba bobon malang orang li ujuki udok usok henrai ngimtep nak ye gidaw ke jingle ke jongi ka pau ba ka ngap tang siliang ka syukur tang na yaki katu ke dengot kham das ngap lang ya suruh babon balang dikata ke wehi tenre ngi sngo tenat pat hendian ba nakaliang jong usiam ngi khama bani kendo ya uyam badon buram idan la ka jong program hende ngi sa kendo bat i nakapor bani kren ni kam tenre imdan tinggal ai kendo ya usiam badon buram jong ka council hangni bat nakaliang ka jong i ngin re hakajing sang ila dawa na usiam bangi de ban long la sai ka sngi ka dis ngi sebut Badai ban ailat ini. Hadian bagi lapan mi kalau dan man kena tarik ban sangnya. Ngiwan ban dawat day ban ailat kan kum garai dorba. Kan hok ajungi upat ba. Om bangiwan ban penkelumar yeno. Hendai dah kababuram nak kalian usia bu ulak karpat ini. Ba ya kan dia kabamenta. Ya kabalasai kasni uang nak kabenta kabet kabiang. Kabanom mi keno ke jing kelumar. Ilong sangnya ya kabalasai kasni. Bat ila ada pula saya sekam harangkat ki observe ki MDC ki badan lang ban hakatayo ka banwan. Shua bangin kot ka khatra terek maka tam ka jongi ngin kot khatra ti shua ban kot ka khatra terek nakaliang ko office ila de pular sai bangin bu nak terek ka bo pemain nang ni kin pe kin kimi hinang ni nak benta kata kebet kabet naman ngi so persya bakin wan tuklare ka kam suno ngi kam le kanu ka ba persya ngi kam man kedukuti no ne ngi skam ru ba office badon buram nang ni usiam ubat ya ka buat ka ba hakli do banpai ya kabet kabyang banpai ya kata ka ridi ka dustor ka jongi kumba UJJM Nichols Roy ula bu kenang ya ke district council bani ada yang ikirat pai bani ada yang ka kenau ka siap bat kari ke di dustor ngai skamru usi yang badan buram un pentri kam hok ya kata kumba ila kular bang next week in
pelong ya ke election but insa ai ku bor ngiru yang tang hata tang itai kentien ngamdon ye banong kublai subun ya ki pai ba nong sonang ki be dolang ni ki paralong ba de firu kam tam ki press ba pila ye dolang ni ban pen snow lang ya kani ka jing snow ka jungi halor ke ai ka ba uta usiem tumi jungi ule ka ba pen snow si ba ka ba pen keta ba pen ketang yang i ukun wahaja jong ke hima brakoi hadian ba longka ngan subatai kendiat ban yasa mo tarukam jungi secha hapo snong jungi hapo musto jong ka sila konferensi ngisu ngijadon ban pelong yang banjit yakini ki member snong tarukam kejit ka song ka dorbar kana kejit sok na ne ngijit ka election tika dorbar ka jong banai ba hinyo mentau senam gila da grai ban ya da election ngila ya ka kam sakmat tibat ya kani ka kam ngile ba tang da karai bat ka bor jong ka dorbar tindai ngim tip na ka e ka daw ka e ka ba penlong ba wahadadar hapor ba ka election committee ka pen patasnong ka jari na ka bentaban khot ka tangi ki ban le ka member snong u pen sange da ka jing ujor lane ka jing complain jong u acting headman ni kam persya banong yo tau acting headman ndai da ka boborong ngi keren sai ngi klem pat itu yo tau acting headman ngita udah beriu jong yu mong bau deu benabar tang bakat kum kiriti kidustor haba usiam ya kakam acting headman udai bandawan hakmat jong ka dorbar snong ba udai ban pensno wan pen itu ya lade bo un pensno ya ka sanat bo un bam sema ya hakmat jong ka dorbar snong buntai nak benda ka snong hangta usala bantai kampura ndai mau kumle kata ndai ujor perman hawa dadar ba ka election committee ka ya la you telada kum pen itu officially kum nongin ya la ngin ya hau kade kata ko ba wadar pen sange ti hadian bangingi ya ba sakman ngila wani kran yu yam ba ya saya kini ngi ya sakman kat kum ki practice ki jong tinggal ya sakman nala ka election committee kala bu ya ka diet ki sawan biang ban complain biang hang ni ban nang ni ka sami kata ko da ban sange ya kani kata ko pelong yang bangin sawan mi ani tinga kan ya kila da poin na do Oktober artarik entah artarik Oktober kamu klaim kadon ka jingtip na kaliang kador barsnong ni mitra ya ma'am kamu kadon kanu ke jutep nomor mendiat histori banginnya siya mo hadian ba kikidon ki katto kan ingot ki ba complain ya uta uharman jungi ba pura ha wahdada ti nakaliang ka jong wahdadar kamda sngap ya kita tang na ki katto kan ingot kamda simlang ya ka jing snow jong ka dorbar kamda simlang ya ka jing snow jong pa ba kam tam lang le yang au sekretari bat ki member snong ki bangya trelang badu kamda pan jingmot lang nangi kamda tuat kamda keli lang ini la shu sospan yu da kata ka boong ban le kata ka detail inquiry kalong detail inquiry ki suspend halo jong kata ban ki satung par ya utau acting handman ngi songsi par banong bo utau acting handman hakapor bu wan ban simti ka kam kamya kat kum kiliti kilinti ngi kamang mangi persya ya kata hendai kamya ya ki riti ki dostor kum majule ya la bat wan ban patasnong ban berkhot dorba tina kaliang ka jungi ngila awan ban ut ban namang ni bala sa pen sange kata ka dorba tenrai hadu mentala sunai stang arnaru uklemwan hi ban wani kendu ya ki member sno ki badon menta usong we kum tu bat ya kini ki kam ban pen complain ban pentot ya kata ka jingi be ya ti jong sno lada kimu ke eng ngangen da ka basai ba da ka baskem ba usiam un buram ya kata kumbangile keren parang ba namar beli ngong tangkawai ngayo i kandi ka parti ka basamai ka parti ru ka bajukuran na ka benda ban sngap ban pai ya ka bet ka biang jong ubabun balang bat ka yong hiru kadai ka parti ka ba persan musim do blek ya ka ai ka bangila ya keren parang ba na ka benda ka bah kamiat na ka benda ka jong asimen ngangit skam bakin le tenrai pat laba pibu ya ka jingkeli balada usi empat kumba ulak ban penbe ya kini nak benda ka bet ke biang hapo syua ka kat tarik un penlong ya ka election da ka jing ya sutu jung nang ni na council bat rengkat jung yang ti lada mla ban long ta ke ai kata ka bakut hi kadai pai ba un sa sim ya ka ai ka badai ban ya ngi mla ban ong ne tang ko pat ngayoi balada kamla ban long mut kasnong ka jung da ka besai kala jot kala para kala akut sundan kita kiriti dostor bat om don kam dorbar snong syo ngimla syu bangi upai bangin rai na kamenta ka jingba ka mayak ka jongi ngi haban apa ya kita ki bor ka balwa lada kam urlang ka bumut kata ka rai dorbar ka bala kam tre kam ka bumut ki dorbar nang ni sakmat kim nom don kim long syu ti kam don jingbat ngin song dorbar pulus ngi
Ngina pa namno ya kata kabor ki bana jurong. Ngi gi bana de banle. Kilakot ki riti gusur kabor ka jong pa ba kalakon. Tengam ngai ru ba usu yang bedon borom kumbang ile ekran. Akmal jong ki observe bagi MDC bedon bagi ri orang ba nasional. Ki don lang kilong kini ba kumbai la kular nak bentar ke bek. Bat ila dam ong hiru baya ka balasai sange. Ngiru nak bentar kaya bet ke bek ngala ekran nak borom. Sang ngiru ngin pendam nak bentar ka bahar bek. Ngi keman bani penuklumar bandu banduru ya. Negi wantang nak bentar ban Yusuf ya san bat banyak kat kum giriti gidusto. Ba ngini slow ya sangap lang. Kini aibor ay mensim lang. Ya ke jingsak tu klar. Ya kini ka kam sinong ka kam tahu ko jongi. Tang ni kintian. Bless you. Thank you.